mentang ide pe yakish peu ngut kirang elekai ki biyo Thep bungul Hakane ke jing elekai FIFA Global Cup arajar arpeusan hadu bukot ke semi final. Ubah peu de Fabian Ruiz ubade urang elekai ke PSG. Fabian Ruiz layo ban Thep lai gol bat ka wei ka assist bat lomi madan hadu lai spa prap nyaw minit Hakane ke jing elekai FIFA Global Cup arajar arpeusan. Bakandai ude Hakane ubade urang elekai jong ka Bayern Munich Oleh ban Thep lai gol bat ka wei ka assist na ki lai spa nyaw peusan minit ki jing elekai ki jong Hakane ka FIFA Global Cup. Bapra ude Erling Haaland ubade urang elekai jong ka klub Manchester City. Haaland layo ban Thep lai gol bat ka wei ka assist na ki ar spa san 10 minit ki jing elekai jong Hakane ka klub World Cup. Ubahnya udah kanan Yildiz, ubade urang elekai jong klub Juventus. Oleh ban Thep lai gol bat ka wei ka assist nagi arspa sanpeu minit ki jing elekai ki jong Hakane ka klub World Cup. Uban reu udah Phil Foden, ubade urang elekai jong klub Manchester City. Oleh ban Thep lai gol bat ka wei ka assist tang nagi shispa minit ki jing elekai ki jong Hakane ka klub World Cup. Basan udah Michael Olias ubade urang elekai jong klub Bayern Munich oleh ban Thep lai gol bat artli ki assist nagi lai spa 10 minit ki jing madan jong Hakane ka FIFA Club World Cup. Basau de Marcos Leonardo ubade urang elekai jong klub Al Hilal kabade na Saudi Arabia. Marcos Leonardo oleh ban Thep sau gol nagi sau spa 10 khandai minit ki jing elekai ki jong Hakane ka Club World Cup. Balau do Sarhu Garasi ubade urang elekai jong klub Dortmund oleh ban Thep adu sau gol naki sau spa live nyaw minit ki jing elekai ki jong Hakane ka FIFA Club World Cup mentau senam arajar arpeusan. Baru de Angel Di Maria ubade urang elekai jong klub Benfica. Di Maria oleh ban Thep sau gol naki lai spa nyaw peulai minit ki jing elekai ki jong Hakane ka FIFA Club World Cup. Baru banengkong udah Gonzalo Garcia ubade urang elekai naga klub Real Madrid. Gonzalo oleh ban Thep sau gol bat ka wei ka assist naki sau spa san 10 minit ki jing elekai ki jong Hakane ka klub World Cup. Henry ladau Fabian Ruiz ubade urang elekai jong klub PSG uyo ban Thep ar gol ha jing elekai final ka jong kamut bau Fabian Ruiz udah urang elekai uyo Thep bun gol Hakane ka FIFA Club World Cup namar uyo ban Thep lupa lai gol hadu ka semi final.